khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingduk ka jingkyrduh kam shym la ban tang ïa ka jingim jong ki briew. Hynrei wat ïa ka jingthaw kiba im kiba dang ap na ki briew ki la sdang ban duh jait namar ki khnai kiba bun bha kiba ju im ha Ïewduh ki la ïap lut namar kim ïoh jingbam shuh haba ïa ki dukan ha Ïewduh la khang la palat 6 bnai namar ka jingwan kane ka khlam coronavirus. Haba ka sorkar ka la shah ban plie lut ïa ki dukan ha Ïewduh ha kine ki sngi, u Nongsaiñ Hima ha ka 14 tarik Naiwieng 2020 u la leit ban jurip nyngkong ïa kaba sa ktung. Naduh mynno ka sdang ban plie kine ki dukan da ktung? Naduh ba plie ryntih te naduh Mynsthohdieng sdang. Ka kynjah. Kynjah, don nongrung, don nongmih ïa ïew leh. Shu don wei ar, wei ar te shu wan peit peit. Ban ong ban wan, ban long kumba long mynta te. Kam long shuh beit kumne. Ba haba phin plie ïa ki dukan, kine ki hynñiew bnai, phin leh kumno, phin siew beit dukan? Ki shong katkum ki dukan, katkum ki trai. Ki shong ki trai, ki nongai wai. Katkum, por mynta por ba dang bha ka ïew, katno phi die shi sngi, katno phi leh? Pat don kane ka COVID. Mynta don ki sngi 10, 20 kilo, 30 kilo. Ani 5 kilo ruh, ni 5 kilo ruh. Teng teng 5 kilo ruh ym dei. 10 kilo, da bun ruh 10 kilo, ndai te mi. Kam ïa, la ïa bun artat. Ka ktung no ka la hiar ne ka ne ka juh ka dor? Ka hiar kumne por tlang te. Em ka dor te ngim lah ban buh beit ka juh ka dor. Ba mynta, 1 kilo ïa dei 200, ka jait ka jait. Namar ktung ym dei te juh ka dor. Ïa pher na uwei ha uwei pat. Ïa nujor bad kito ki por kiba la leit bym pat don kane ka, bym pat wan kane ka khlam. Ka pher bak la bak. Kyrmen ba ha kane ka tlang mynta kan bha biang ka ïew ka. Mut hi kumta hi ba kan bha noh. Baroh katto la sha khang baroh 7 bnai 8 bnai. 8 bnai. Nai. Kim bam re kine ki ktung jong phi? Bam lut. Saiñ kumba la, kumba saiñ diengdoh, saiñ doh saiñ. Saiñ mano? Saiñ ka khnai. Bthuh ruh hangta. Saiñ ka khnai ruh hangta. Shu hai re hai. Bun ba la ïap. Shu ïap sal, ïap thngan. Oi, khnai ruh ïap thngan. Te nongdie ja, nongdie doh, ym don shuh te ki hap ïap thngan bapli. Shu ïa sar khatñiut ïa theh noh station. Ki khnai ri smoh tung. Em don shuh re tip ki pat roi imat. Pat ïa roi. Don kai wei ar wei ar. Ki la ïap lut nai tong jit nai barit nai baheh ba ïap ngain la ngain. Ynda dap eh ar khon kata te ba u wan sar te utu nong sar ruh. U leh hok hi. Wan sar wan pynplie te. Dang sei kumtu don ba wan sei ki la pyut ngi sait. Sait da don don sngi wan sait wan ei wan pynkhuid pynplie. Sa pulit ruh wan tyndung. O ka jynjar. Tang. Kine ki ktung, ki ktung barim no ki ktung ba nang wan thymmai? Kine te ba wan thymmai khot. Barim te la lut. Dang sah hi kyndong kynshrot barim. Tang ba um ïaid shuh ka khmat ym don shuh la lut. Peit kum utai khnai ka khmat ym don shuh la lut. Bai kwai te lait khot. Lait hi thoh raw ma raw kumtu. Ban ong khlaiñ ym khlaiñ ka ram ruh pat lait. Ram rim. Dukan jong la jong ne phi? Em wai wai khot. Nga dang siew tang 2 bnai. Te mynta te pat wan shim re. Tip kan map ne map ruh ïa kata te ngim tip mar ka pat wan te ka trai ruh. Da ka map te ngi la sngew nguh 1000 nguh. Lada map te hap siew beit ong ka ïing ki briew. Kane na ba ngi sdang plie lut, ba ïoh plie lut te naduh 2 tarik ke em tu. Ha mynta u bnai. Ka kynjah phi ka ïew mynta. Kam long ka jingthied jingdie ruh ka long ka duna bha te. Kiba, ki don hi kiba wan kito kum kiba die dukan shnong eh te ki don hi ba ki wan beit mo. Hynrei ban ong bun ba paidbah kiba wan bun ki dang duna bha kan. Te don jait ktung ba die tang 5 kilo, don 2 kilo, kiba die ban die 20 kilo, la die tang 2 kilo, 3 kilo kumto. Ktung shira, ktung tap kumta. Ba dukan ka long kumno? Te ka shlong ka shong tang ki trai, namar ki da ki la map de khyndiat khynsoit kumto kan. Long ka duna bha kan long hap sia kyrpad ka dei kata, hynrei kane ka duna bha ka la pynduh nong bha ïa baroh hi kata te. Ka la pynduh nong bha. Haduh ka mar ka matar bun ka la sniew lut te. Tang ha ka jing. Bun la shu bret beit. Ngan ïa kata ym lah batai shuh namar ka la bun bha. Kiba lyngkhot lyngkhai ki phew phew kiba phew phew kilo. Tang shi shi jait ruh ki la. Ka shong tang ha ki paidbah hi kata la ka dei ka jingïa long sngewthuh kan ba ha ka leit ka wan kumno ban ïa pynbeit namar ba la thurmur hi te kane ka shem shitom hi ban ong. Un jah hi kata namar kum hangne shnong jong ngi dang pat da katta katta hi man da khein kum kiwei kiwei ki state te. Ngi la plie la Ar bnai, lai bnai eh mynta. Tang ba ngi dang ïoh plie pat man ka sngi dang mynta ar taïew eh nga tharai. Te ka ïew kam long kumba long mynshuwa. Ki briew ruh ki dang duna bha kiba wan. Te tharai tip shuh dei ba ki tieng ne ba rem palat bai kali ne ngim tip kein ïa kata. Tang ba ka ktah hi ka ïew naduh ba don kane lockdown, naduh ba don covid. Kam long shuh kum mynshuwa kein. Ka jynjar bha tang da ki wan hi ki customer kiba la ju don mynshuwa. Tang kumto hi, hynrei te ban ong ban ki briew thymmai te la kham jynjar ban ïoh. Long ki don kiba wan na sha Mairang, na sha Nongthliew. Kumto ki wan hi shane. Te mynta pat ki la duna kito kiba wan kiba kham na jngai kein. Hynrei te mynshuwa kito kiba na jngai ruh nga tharai ba dei na ka bai kali la rem palat. Duh nong bha, ka duh nong bha namar ba kine ruh ba ngi ong ki dei ki perishable items mo. Te ha kito ki por ba lockdown te phi la bun kiba sniew lut ki ktung. Namar ba ngim ïoh ban sei, ban die, ban pyllait lyer, ka pyut lut, ka bthuh lut, te ngin lah die shuh shuh kein kito. Kine ki dei kiba wan thymmai. Kine ba wan thymmai ruh ngi dang shu ïoh ban wan dang mynta taïew. Ha ka jingshisha dang ïoh ban wanrah shane kein. Tip shuh phi tharai haduh la duna bai kali kin la ïoh wan lang kiba na nongkyndong. Te namar ba kum ka ïew ktung shane lei te bun ki nongkyndong te kiba wan. Nongsor lei duna bha. Em dei ba ong ba kim ju bam ktung, long ki nongkyndong kiba bun ki rah namta ki dukan jong ki. Te long ki don kiba thied bulk eh kumto. Long kiba long ngi die kutia la duna te mynta. Naduh ba plie dukan te ngi la ïa wan hi ba la plie tang ba ngi dang ïa die jingdie mala mo. Bai sngi ruh ym pat ïa mih bha. Te sa ka bai wai ka ba rem. Kumba ong noh bai kali ruh ba rem. Nangta ka bai bam ruh ka kham kiew hi khyndiat. Nang ym pat da ïoh nong te bai bam bai ei ruh dang lut bun ngi shu wan la ka wan jait ba ngi don ka dukan ha ïew kein. Nai ban ïoh nong te ngim pat ïoh nong re. Ngi katto bnai la khang da phi ka don bai ka ktung ba la shu bret ruh don. La bun hi kaba duh hi kein. La katno bnai shu la khang de la bun kaba duh la shu bret ruh. Leh ïa te ngi shu ïa ba ïa shong ha ïing kein ïa leit shaei. Kata hi ma ngi ba im ha ïew te ngi ïa leit shano kein. Sngewbha plie ka ïew kumne ba dang la shu wan noh sha ïew. Katba long ei. Bai dukan, siew na? Siew beit bai dukan. Te por lockdown, siew beit? Siew beit, ha. Ka ïew te ka dang duna hi. Te don ka sngi ka sngi da wan customer te shu ïa die hi mala. Te sa ka bai kali u dang rem ma mynta dang duna hi nongwan. Ïa kata te ngi la im beit hangne man ka la long la bun snem mo te ngi hap ïaishah hi. Tharai don hi ki sngi ki sngi kin wan don ba duna. Te ngi hap ïa wan hi mo man ka sngi. Ki tip hi te ma long ba kiba wan thied kutia mala te ki dang duna te. Ma bai kali ruh ka rem. Te kiba wan thied dei tang kito ba die dukan shnong im to. Ki hap wan hi mo. Kynmaw ki. Ngi im hangne te man ka sngi. Haba la jurip sa ïa ka basa dohkha, kane ka ïew ka la hiar bha namar ki nongdie bun kiba la shu shongkai, wat la ka dei ka sngi Saitjaiñ. Katkum ka jingïathuh kine ki nongdie dohkha, ka jingduna kiba wan thied ka lah ban dei ba ki paidbah na khapsor bad nongkyndong ki kham shem shitom namar ba dang rem ka bai kali, ki dang tieng ïa une u khñiang jingpang coronavirus, don ki bym pat da ïoh bha ka bylla sngi bad ka jingbym pat plie ïa ki skul ha nongbah Shillong. Haduh nyngkong te ki don kiba la plie ïa kumto. Hynrei ba ïa plie mar ryntih mynta te mynta u taïew hi ki plie naduh Monday hi. Ka ïew te mar syn plie te dang kynjah hi ka ïew. Pat da long hi ka ïew ka hat ta. Ïa kata te ngim nang batai ki namar ki briew ka don kiba dang mynta ba ka rem ka bai kali ei ma. Namar ki briew ki don hi ka por ki baroh ma. Namar ka bai kali bai ei bai leit bai wan tang bai kali la lah ba thied na shnong ïa ban wan sha ïew sha hat. Mynta ka don ka sngi sngi ba barabor sa ïa dang tu por ba ïa ka ïew. Ïa dang ïa die ar synduk lai synduk. Mynta te 20 kilo 30 kilo eh sngi. La hiar palat. Em ki trai bai dukan ni lockdown ki pyllait. Em ma ki pyrkhat hi kein ma. Hangto ruh ka long kulmar phi ka ïew ka hat. Namar ka ïew ka hat ti por ruh ka long huri hura te. Ha kitu ki por ba la mar syn plie te ngi hap bret na. Mar kim long shuh ban die ban ei ruh. Ban die kumno kein ki da mar pyut ngan ai ki briew. Bun kiba la bret sa marten ei ruh ki bun ba ïa leit bret ei. Ki khnai te ki bun ba ïap lut, bun ba jah lut ki khnai ki baroh khoit. Nang mynta te ki la sdang mih biang ba la ïoh bam. Ani ti por da wan ni por da wan shane ruh ym don khnai mih, khnai mih shuh nang. Leh ïoh ti por shu leit ai dohkha kylleng kylleng. Leit ai sha Mawlai, ai sha Polo, shapoh. Utu kylleng kylleng ka shabai. Kaba don jingdemand. Ta ka ngi lieng ong trai da mih ni snem thymmai hi trai ka ïew trai kan sah biang sah bit trai. Sah long biang kumjuh ma. Tip ka ïew Christmas ruh mynta te shu i jar jar kumne te ym nang batai shuh re. Kaei kaban wan te ym nang batai hi re. Ka dor ka juh beit hi. 180. Namar teng teng ki don hi kiba duk ba suk ma. Kiba ym ïoh bylla ba ym ïoh sngi te kin wan sha ïew ruh. Pulit ruh bun ba dang pikir ei kine tang bym deng mask ei ruh ngat ka fine ngat kaei briew dang bun ba tieng hi kaei. Ngi ba im hangne te ngi hap bteng beit hi. Ngi leit shano hi. Ym don jaka leit hi re. Ba im nangne ngi hap ba im hangne hi. Sahkut hangne beit hi. Mynshuwa tang ba leit sha ruh ym don por tang ban ong bam tang kwai ruh ym don por re. Mynta te shu ïarkhie para briew shu ïathuh khana para briew. Na shu long ïa shngaiñ hi te ba la ïa don lang kumne ban. I ka duna bha ka ïew te ban die te ym die re. Die mlu mala. Briew dang duna hi ban wan. Tip shuh kein nong kumno. Mo. Te ngin leh kumno, shong sah ha ïing ruh leh kumno mo. Bam da ei kam ba shait trei la wan. Da la pli te mo. Dei ba tieng corona hi. Ka lia hi. Nga ka bai kali ruh kawei hi mo. Ka rem bha te bai kali. Ïa 80 100 ngi ba sah shatei ruh. 80 bad leit bad wan. Te. Baroh shi katta te ym to te ngi ïa die hi ym to. Ki 40 ki 60. 80 ïa die. Mynta te 20 kilo ruh. Die re. Mano kan bha biang. Haba kumne te ski ski hi. Ani ka dang shim por hi kane te. Peit kumne kan dang shim por hi mat sa. 5 bnai 6 bnai ruh dang shim por hi. Shong ha ïing ïa leit die kumto da kali ïa leit die. Don ba thied ïa leit die da kali. Kylleng tu kan. Te mynta pat la pli ka ïew shong bynnud em ban ïeh sah ruh mo ka ïew. Ko wan noh ka ïew. Ka ïew te ka duna pat hi. Ngi die lang kumjuh kumba die, kumba ju die khyndiat khynsoit hi. Ale die khaba, khabaw, bual, kharit, kharia, ba khot. Em, bun ba ki briew ki tieng te ban wan. La bun ki ïew lyngkhot lyngkhai ba sharum shaneng te ki bun ba ki thied shatu. Ngi bteng met namar balei ngi die khyndiat khynsoit ruh kat ba ïoh ei. Ngi tu 6 baje ruh shiteng lai khang. Ka shu biang hi kam da kata ta hi re. Ka biang. Nga hangtei khlieh ïew hi parking lot hangtei. Nga pyllait baroh kawei jaka. Em em nga leit ki nongkyndong ruh. Mynta ka don ki sngi ki sngi ka dohkha te don ba ka hiar, don ba ka kiew. Em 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 kim don ei ei. Kim don jingsniew ei ei ki dohkha ki bha beit. Em ki tu na bri hangthie pat ki la wan beit packing ka la biang ka rukom packing jong ki nangthie. Te ka da poi hangne ka poi beit ka right time. Te ngi ïoh beit ka dohkha ba fresh kaba bha beit. Kitu ba ïoh die shi sngi la kitu kin da kim lah ban pynlut shi sngi ka mut katu ka mar kaba sah ka jong ki kan sa pyut kan sa sniew. Te ngi hangne ngi hap ïa plie ryntih beit man la ka sngi beit. Kam don kam don. Na bri ngi pynpoi antad ngi pynpoi kat ban lah ban die kat ban lah ban pynlut. Tang katta ngi pynpoi ngi pynpoi palat kan. Ngi pynpoi kat ban biang. Ka daw na bri ka long kumne ba ka dang ïaid kane ka even odd ki kali te nongkyndong ruh kim pat ïoh ban kiew lut baroh. Da dei ba la ïoh kiew lut lang nongkyndong bad na sor na ei na ei la lait kali beit baroh bad even bad odd. La ïaid beit kumba ju ïaid kumba ju long ka pyrthei mynshuwa. Te ka lah ban bha ka long ka ïew kan bha. Hynrei mynta te ka dang duna ka ïew na bri ka dang duna ki nongwan naba ka dei ka ïaid kane ka even odd. Mynta te nga i ka kham hiar phi khyndiat. Ka hiar bun bha. Ïa man kaba mynshuwa kan. Ngi peit ïa kiwei kiwei, ngi peit ïa kane kaba sa la jong hangne. Ngi i hangne te bun kaba ka hiar na bri. Bun ngi bun ki khynnah ba la ïatrei hangne. Hynrei mynta peit ki la shu ïa saphriang ki leit bylla shitu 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 kim ïa wan poi shuh hangne. Ta ka daw nga ruh mynta nga duna khynnah bylla hangne. Ta ka daw nga hap ban sangeh ban plie ka dukan. Te peit ïa kine ki sngi da peit ka pyrthei ka la kham i long ban ïa wan ban ïa shong noh shapoh te ngi la ïa wan hi shapoh. Wat la ka sorkar jylla ka la shah ïa ki dukan ha Ïewduh ba kin plie noh baroh. Khlem da ong ban plie kawei shi sngi ne khang kawei shi sngi. Te kumta ngi la wan ban ïakynduh nyngkong hangne ha Basa Ktung. Kine ki nongdie ki la pynpaw ba haduh mynta ki nongthied ki nang duna bha bad ka la hiar sha ka ïoh ka kot. Kumjuh ruh ngi la wan leit kynduh ruh ïa ka basa dohkha. Ki dei ka mar kaba pyut kaba ngim lah ruh ban buh teng ïa ki dohkha. Mynta haba ngi leit shane ruh Kane ka jaka ruh ka long ki nongdie ruh ki la pynpaw ba kim lah ban die bha kumba die ki por mynshuwa. Te kumta, ïohi lehse kane ka jingbym lah ban die ka dei namar ba paidbah kim lah pat don bai kali, namar ba ka bai kali ruh ka rem. Ïohi lehse ki paidbah ki pat ïoh ïa ka bylla ka sngi. Kumjuh ruh ïohi lehse pat plie ïa ki skul baroh. Te ngi kyrmen skhem suki suki ynda la plie kine ki ïew ki hat, ki paidbah kin sa ïoh ban ïa leit ïa wan. Bad kumjuh ruh ka ïew ka hat kan sa plie biang, khnang ba kin ïoh biang ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot. Namar ka ïoh ka kot ka dei kawei ban pynkhlaiñ ïa ka longïing longsem, ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew, bad kumjuh ruh ban pynkhlaiñ ïa ka jylla baroh kawei. Te ngi kitbok ba suki suki khñiang jingpang un sa jem noh, bad ngi kitbok ruh ba ka ïew ka hat kan sa long biang, khnang ba ngin ïoh ban long biang kumba long ha ki por mynshuwa. Khublei shibun.